Kublai fibro saya simpat kami besok komen di fibro ti mentaka sengi kadai na kajing puli mentaka miet kadai na ka kitab jung sirang na kalunong ba arpun rio ti habang ayi kini sengi ba kia tai mo kia keran dani kia terkonia sepang kajat kami bajat keba ngayu ba kanang tanam bat kanang poisa kajing ya keluj kajing ya kawang keti ba mar kaliang bat kajing ya keran siat kaba lai pojat lai porukom ti ngan ong ipi ba kumulong pa halai jing sngut ho ba haba kikon kidi kijonga ngasngut ho mga ulong pa ba iet yala kijong kikon bat ba iet hok yala kajong katanga usngut ho kumno ban keran ban khana kamdei da kaba penbor lani kamdei da kaba ngile jubor handre la da pinang ban pen iet bat ba pinang ban keran da kajing iet katanga ka kongu yala utunga bat la da kam kongu tie kamon pi hap hi ban kiar naka namar kamlong yo urang ba unsu kongu yala katanga haba kale bomdei kamlong yo urang ba unsu ngap haba uyui baka yat ya kalanti ka bomdai bat kamlong yu urang ba unchu ngap haba kale lamir bat kam shemla burom yala utunga ti dena takadaw ba utunga ubabha ushenrang ubabha lani ulong pa ubabha usajyo aru ya katanga ka babha namar kajing bha hi ka banongkong kadai na ladi bat ushenrang ubabha uyo e katanga ka babha langba kajing kerku jung ublai kamde kajing start na ladi ti menta ngan ong ipi haba kata katanga kam kongu yala utenga kalong thik kumba kakwa ban penjot yala kajing em ti kanu ka kanthei kabom kongu yala utenga kamut ka penjot hiru yala kikun kapenjot ru yala kayeng kasam kapenjot ru yala kajat kakong namar ba baling ong kumta haba ki kenthei kumbangi layu i manta haba ki sa re kenthei ban ngiju i borobor ha kajat penriu jungi ki ket tang hala simet yala kijing jenjar ba kijing e khamduna ki bai ket lang da ki kur ki jat ban hakabakut hi kahap banse banthom ya kijing e baro tang simet hi marwei bat haba ki khun lada labun la ki khun kikti kamut kasuring sdot ring swai bat ban penang penstat ya kiru kam yo bahasyu bat kani kam penirang kat kerdan bat kitu ki khun kiba don babyang ya laki kimi ki pa ti ka ba penjot ya ka imlang ka salang ka hi nala ulong pa kamde re na kanthei ti ka kanthei ka bom ko ngu opan haba ushenrang ulas nguthu ba kam ko ngu uhaban kiar naka kamde da ka bali jubor kamde da ka ba berngam bersit kamde da ka ba ngi supengsan jubor ya ki baro handrei haba kam ko ngu pi haban ya nyola ka jongkalanti kamde da kaba pin pensnio lane pin berngam bersit lane pin syo pin dat kamde kumta kade bit ba pin kiar ya de pila ayu kata ka jingmaham kaba sisien kam ko ngu arsien kam ko ngu laisien kam ko ngu dade hadu isposien ru kamot da pikat ba pinang la bansa kade karukom ye orang ba unle kumta namar ba ka kenthei hi bunsien kalapla kade balapla bat ya ka ba urang ba usngo bat uperkhan ada ubriu hi udi ne umdi haba usngo tho dandru kibadi pasngo tho bat dandru kibadi kibam sngo tho haba udi ne umdi ru urang ba tede ude urang ba dan kibriu haba kiladi kiat kisngo tho ti ka jingdi bat ka jing bomdi ti kata kamde ba ya katanga kan bisar ya ka namar ba lada ka kwa penmahai lo tengah kadi ban keran be hakapor ba upangat
kamde ban keran ha kapordi lada ka keran ha kapordi kamut kata kapen ihi bak hamduna maka ban ya ubadi tikani ngi ha ban sungthu ngi ha ban perkhat ba kai ka ba penjot penprai ke yang kesem ngi keno badi kakia handrei ngim simla perkhat ba urang ba bun sian hi bat ka jing im jung julalat na kakia bat na ka khalai bat na ka kanthei handrei ka ke jing im ka bangila ban kiar tang lada urang ba ukon mawi ublei tang lada urang ba ukon mawi ublei lada urang ba ukon mawi ublei kata ka yang kasam kalong ba palei ti handrei menta ban ong ya kadi kya baro kibrio kibadi amdan ro uweiru ubalaj na kadi ka ba handrei menta ladangin ong be utu ubomdi untip ayu ya ka jing im jong utu pribadi namar ngiede para brio ti handrei menta ngampan kesan ba unung di ru ubha handrei nga ong ipi ba baro hi kibrio kibadi kibon hi bakam sngotho ban ye kitu kibrio bomdi kitu kibrio bomdi borobor ki kesan be tang bakran maki kebadai handrei kibrio kibadi ipan teng haba ukran lada pikiran usngap haba uyahap uang kadai haba yahap kemot uang kam dai handrei ukuran hok handrei ubrio ubadi ubomdi pan juong katar jubab bakam long kumta kamot uperkhat bitang bakran mau kalong kebadai tikani kapenmi kajing bakla ha ka jingmut perkhat bat kapenmi ru kajing ye pher jingmut ha pedeng kibadi bat kibomdi ti haba udi ru udi ira dia ukram pentot yano ti kamlong ya yangi bangin keno tang ba udi kamut udi bru bosnio dan ru ubadi udi kibon kidaw kiba udi handrei kai kaba nisa elam bakla menta kalong bet halor kajing yalam bakla bar kajing hikai bakla kalong bet ba unong di udi bosnio bat bunsin hi katengah haba kalet jing yeseng haba kapoi heyeng lada umle utengaru te kamut kan thot koroi be u ba medi kamut kata kadai kaba bonsin ngi se lap aning se chem ba kami ka huri hura na unong di handrei dan kaba unong di ukrani kaba dei handrei layo da ba la penram u ba udi ti mentangan ong ipi dan pat kibrio kibanadu mensua haba kidi ru kamut teng kakemi kam juong unra debdi utrei la kakam kajam uyang utrei ukta ubiang bai handrei ka jingdi kaba men badi adkar lane ka badi anta lane ka badi banjat ha jajram kay pher na ka jingdi rakor ba ka jingdi kput bam kput kaba klam tengkan yala ka jingdi klam tengkai yela kamet klam tengkai yela kata ka buram ka ijob ti dena kata kadaw ba bunsian ya ka jing im jungi bangin keno ba bandi kalong ka basniyo ti kai pede ka ba utrai sukres hikai kisnra ong to sim kani ka wan mo kalong ka snam junga ba to sim uni ukpu to bam namar kalong kamet junga handrei ngam ong ya kata ka farsi ba kanlong kamet jung jisu lene kawan kalong kasnam jung jisu handrei kathau ya ka jing im jungi kibrio ladangi bam laningi di ru handrei tole ban kan mawi ublei pan omdei bandi kamut habangi di kian di hadu banda klet yo ublei di hadu bamda kan mau shu yo ublei kamut di hadu bangina jot yala dia kata kamut kalong tang ya kitu kiri rakot kibom sngotu aka perkhat perdan bat de na kata bengi sajot don kibas ngoram ba ong umendi ude ubrio bali apap lani umendi ude ubrio bosnio de na kata bon ki kiar kimlet jing yaseng eru kadan ka jing dom haki bat ki sngoram mo ngau badi te bali nganda jing yaseng handrei lada phim let jing yaseng ru
lada urang ba un pulia pat ya ketin jong ublay lani un pulia un ngam jelio bat un aingu aidam yu ublay kamut kalong ka babha ya kata kayeng kasam ngon ong be yepi ba iwe pe iwe nangi lada ulong pa un pulia ka bible lani un ngam jelio ka bible namar ka de ka rukam ya ubriyo hi namar ubriyo ude ubajantam na ublay utaw nang kong yu ubriyo ukram taw nang kong ka briyo tede na kata kadaw ba ka jing hikai ka ba ngisa hikai lada ngim pulia ha ya ka bible dan teng ka ba ngi tip tang khandiat ngi pulia sibon ngi tip tang khandiat bat don ka ba ngi pulia khandiat ngi tip sibon pa Henry ya ka ka ba pensai ka long bet ba ngingin sungtho namar ka jing montoi hi babon bat ka ba hikai na ka banta ka jing simet lani na ka banta ka yeng ka sem na ka banta ka an chongkha songman na ka banta ka an ka riti punya yeng punya sem na ka banta ka an sensar himasima na ka banta ka imlang salang baro ka dei hi kambon na ka jutang barim ka hikai kadai katakaan ka ba hikai yingi kumno bangin kumno bangin kran khana bat kumno bangin penya yala ki kam ki jam da ka jing start jungi omde da ka jing dom jing bitar kamut teng haba gilet da ka bangi penrem ye kiwei ba ka jonga ka ba bha ka jong kiwei ka basniu kata kamut kalong kala bakla haba pinget tunget hala dia bat lada pisngotu ala dia lada pi perkat ala dia handre na ka banta ka imlang salang ban biang lang baro kadai ka jing start ka ban yalam nanti omde da ka ba ngin ong bet ba kibala long kristan kidai be kiba hok lani kiba palong kristan kidai be kiba pop tiengan ong ru ipi ba halor kata ka jing ajat kimi ne jing ajat kpa kamdei eru bangin dai kano iwe pa ka syong hi ka nuksa babha bangingin pedi lada kadai ka babha ne ka basniuru da ka ba ya kran da ka jing jai da ka jing ya pan sungthu ba jai da ka bangi la ban pen I kanuksak ba jai kamdei da ka bangin suya kran siat lani bangin ya kran da ka jing dom ka jing ya kawang keti iwe bat kanuksa kalong bet ba menta kasingi ngan puli ya kanika kitab usirak tingin saya sengap ha ngin saya perkhat ha bat ngin saya plet jengmut na ka banta kanika kitab jung usirak na kal nong ka ba arfun rio tongin ya puli no menta suk utanga ubadon ka tanga ka babha kibun arsya kisngi jung ka tanga ka bako ngu kapan kemen yala utanga bat un imsuk imsan baro sirta ka tanga ka babha kalong ka jingkar khu ka bakrau yaka an ai hautu ubri ubating buram ya utrai ublei lada riuspa neduk ka donut jung ka kemen bat hakipor baro kadur kadar jung ka phuman don lightly ki ya ki baka donut jonga kating bat ka basal ka pensirkhei yanga ka jing thadrong da ka sinong ka thaw ka jing yalang jong upatkar bat ka jing mudoi lamler bat ka jing mudoi lamler kini baro ki khamsniu ban ya ka jing yam handrai don ka jing diaw mansiem bat ka jing khuslai haba ka wei ka kanthei ka bisni ya ka wei pan bat baro kiyo tip na uthli ubatalai ka tanga ka basniu kalong kalangkor masi ka ba kersyut ban kta ya ka kalong kumba kham ya kanyang lartham ka jingdom kalong ka bajur haba ka tanga ka buat kan om tip shu ya karan karem ka jing auria ka kanthei ka pawan haki irman bat ju ithu ya ka na ki irmat chungka da sumar bhai la ka khun ka ba mutlop mensim yo tang shu yo mon kan penjot yala dia to sumar yala ka khmat khlemran jungka yo philango lada ka le pa persya ipi kumba unonglet jinglet ubasliang u ang yala ka sentur bat undi ka kat ka ba uyo hajan jung kumtaru maka kan syongkat haba kalap kajaka bat kan penang la karangkap ya unu ukhnam kajing bahabrio jong ka tengah kapan sngobha ya utengah bat kabut jong ka ai klen ya kisiing jong ka tengah ka bajarjar kalong kajing ai utrai
bat don ka ba kham koridor bat ya ka mensim ka ba yo jing hikai ka tengah ka ba don akor kanang bahabriu bat don tarajur ka bala bantau ya ka dor jong ka mensim ka ba khut kum kasngi ka ba mi halor ki lum kenjang jong utrai ublei kum taru kalong ka tengah ka ba baha ha ka yeng ka sem ka berhenti baha kum ka syarak ka ba pernai halor ujing penyang uba kentang kumta kalong ka khmat ka ba bhabriu ha ka met ka ba isong kun kum kiri shot ksiar halor ka shawrot rupa kilong ki kjat ki ba bhabriu bat ka do not ka ba skem hakikat to kan ne ki jing tho kti barim ngi syam sakini kit khot harum ko khun jonga to pikir haba dang klan ko khun jonga to pikir haba dang klan dang e bat ban it yala kabor ha ki thei nong wei nala kari tu jit kalangkha ka ba seiso bat da ka jing sania to bet hangta yala usumbai ba unroi unpar kumta phinyo ki khun baro sodong jongphi bat kini kinkhie kinsan ha ka jing sngu sngan kanuti kalong ka karkha bat ka kanthei ka badon lok kalong ka kut jingyap ya ki ba kudup ya ka tengah ka ba klemblei uyo ubri uba klem an hanrei ya ka tengah ka ba riublei la ai ha ubri uba teng buram ya utrai ublei ka kanthei ka ba klem ran ka le penjak buram borobor hanrei ka kanthei ka badon akor ka sngew le ran wat hakmat utengah lajong ka tengah ka ba mutlop kalong kum ka ksau hanrei kata ka ba don mensim senran ka ting buram ya ublei ka tengah ka ba buram ya la utengah ka pau kum ka ba stat ya baro hanrei ka ba sarong ka penjak buram ya la utengah kan sya keno sniu sup utengah ubadon ka tengah ka ba baha naba un sa im temen ka kanthei ka ba kap kalong kum ka turoi thma bat jar ubakop un im ha ka thma lenter taj ka jingma ya ka hok ban ka jing yo lok ban ka jingma ya ka hok bat ka jing long lok don arteli ki ba pendiau mensim yanga ka balai patde ka pendom yanga usipai uba swai namar ba ukerdu uriu pro jabieng uba sya ban ben ubriu uba pai na ka hok syakapam utrai ubu dak ya uni ubriu ba unyap mensaw unong khayi ue asat banlait na kabali bakla bat ya ubadi jing di on amdan banyaw lui klempap kani kaktian ublai nasengu yu ublai tementa haba pisiam ba ka bible ka pensai lani ka bible ka kitab yung sirak ka pensai na kalnong ka arpun riu bat na kadukot ka banongkong hadu ka ba arpun dai ka pensai ya ka ka rukomlong ka rukomman ha ka jing ya long sitengah ti mantangi haban sngotu bha lani kalong ka jing hikai yangi bangin stat bangin sngotu kumno bangin jet kumno bangin ngin kumno ba ngin ya buram iwi ti ka banongkong hi kalong bet lada ka kenthei hi ka bha lada ka tamna nalaru uta utengah jongka unbaha lada ka kanthei ka sniu lada ka yo ru yo tengah babaha handrei ka jing im jong uru kan skala sniu kata ka dehi ha ka jing long jing man kat kum ka jing le jing kam jongi hi daladi yeladi ti lada ngi sngutu ba ka long ka ba mentoi ba lada ngi sngutu ba ka penyo mentoi haba pipet ya ka YouTube channel jonga tenang ya ipet ngangan nang pensai na kapor sa kapor bat kan bakot lai ibor kat kum ka jingla ka jong ublei trakan rat kamde ka jingla ka jonga ti habang pensai ya ka bible kamut kade ka ka ba ublei hi uong nga bangan le kani namar ba habang nga ima perthei ngamla ban im klem ublei
bat de na takadaw bangamla ban imru kelam ka Bible ti kai ka ba kajingkran jung kibrio kajing ben jing keno compare kamdon kajing sngopher nga kamdon hiru kajing kta nga handai kalong be ngasngausin pat iki namar belai ngamdom hadu mentaru ngam duai no mtajong ki ba kinyai imbha pan halakisngi da kajing yaidom jongki ha bakun kin sayam bat nda haba kilayam kin sasngothu bat haba kilasngothu kin sapakan bat kumta kan sakala kajing im jongki kamde da kabang ide jubor josti da kabangin penram yaki handre ngan ong ipi ba ngayero ru iya kitu ki baben nga ngayero ru iya kitu ki ba comments na kabanta kajing baha bangin ya tai ani bangin ya yo jingmut lam bangin ya sngothu bangin ya tali bangin ya it de da kajing ya kran ya khana de da kajing ya pen ilem iwe kamot kalong kanuksa ba bha yaki mlang salang kamde da kaba ngile da kikam kinu kikam kiba snio kiba penthut ikai mlang salang ti tangkini kentien kublai sibon ni phibaro